Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki laitali ki Seng Bhalang, na South Sumper bakantop ya ka Khasi Students Union, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, bat ka kanhon the Ultimate Legend Bikers Association. Kila Tuklar da kabela yekendo yo doktor ka Mawsynram Community Health Center. Halor ka Kyntait ban Sumar ya ka wai ka Longkmie ka ba Armet. Kani ka Longkmie ka de na ka snong ka Mawsynram ka ba la led sya kani ka jaka Sumar hakapor khatwai siteng menmet jong ka arpulai terek mataw nailar. Henry hakapor arbaje mestep jong ka arpsau tereng ki doktor kila phano ya kani ka Longkmie banet khano ye khulung sya Ganesh Das Hospital Shillong. Da ka ba ai daw ba kampat dei ka por kha. Kumta, kini kilai teli ki Seng Bhalang, haka arp santerek mentau nailar arajar arpau, kila lek ye kendo yo doktor jong kani ka hospital, ban pan jing pensai, namar kani ka bu jing ye ki Longkmie, bawan ka khlung, lada kani ka jaka Sumar ka Kyntait biang nang ne syakman. Aga jing kendo jing ibat i doktor ka, hoi na kaliang jong i doktor ila, kubur namar kumba nilayo i ki social media kumto, kajing keren jong tu pa yung ti kelung ba nakaliang jong ka tidon kinong tray hapo jong ka si Mawsynram balakan Armet yaki to ka singi bakileng ti nakaliang doktor ulong ba ko ngan sa let's say kila bandan kum kita ki staff jong i ba ki kran kum kita kan Armet tendai nakaliang jong doktor ila kloy ong ba ngin lum bat ba ngin peni ngin Seng abidai bat kata jing bakala yung sa kinos staff kita man ong baik bah hak tu kasi kidon kita kinos dan ni kita kinong tray yung tu kasi isi baki kran Armet kinong pang ti nakaliang jong doktor ong ba kip kamdon kum kata bat nakaliang jong ki staff ng kita kinos bedon nak tu kasi yung kran kum ta tang kata hinamar ba yung ba kran kum ta kran Armet kran ni habide betul baong ba penting corona ki nakaliang jong kiru kila ong ba kramdon ban ong ban keren ban penting kita ka jing penting corona bayo kidon corona kita kinong pang ibonang to ti bomot mon ka klung klam ong ba kamdon kum kata ti andai kalong ba nakaliang jong ki doktor ki spenpau ba le se kadon ka jing bakla ba balik kata ka jing bakla kalong nomor ka jing duna plat ka manpower hang to marbon kita ki staff ki bedan hang to kila leklet sa Shillong ban namtak to ka covid team ke jongki covid-19 team te dai nak takada ki duna ki staff bat ban lek ki don tangkumba sangut mentah hang the hapo si te dai nak takada haka jingsha kila mot bat ka bakin lekbut itu Longkmie to kasi namar pa duna dai nak takada ki ong ba kimla su ban diput te haka bedai bat nila kali balai pat ba pempa daka shispa prama le i nakliang doktor ong ba tuksi kadon ru ka jingja accident seketi tan wiloi te ka shispa pra kala letbu no ita i badon jingja accident te namar skadau ka shispa pra kamdan te sa phabu no hi dak ka kali ba kila buk tapo naliang jong ka nakina po CHC kan bu te de nak takadaw le se ba i kim staff nang ke kimla su bandik senran te ka jing ek baki penpau ke kata bat nakaliang jungi kum ki nangilam Seng Bhalang nang ne ka han South Sumper berkuai ngimut ban kentui ke sarkar marka CHC Mawsynram hi kam desu ka CHC ka ba dangret ban syakri daki ya ke Mawsynram blok berkuai hidbon ki jing duna namar ba leksin tang kawai ka ambulans bakandon ka syam jing bai cepat ba yo kan kadang katan kan te nakaliang jungi ko ban kentu sokar bat indawar ba kadiban ai no sakawai ka ambulans ka bala ban syakri ya kini kidong kitan jungi sene kawai ka ban syakri ni kidong Mawsynram ang ni hajan bat kawai ban syakri kidong bordar syakri sharum kum ki balat ki rengku dangar syakri sharum
kata kadagi jing pintu jungi sarkar bat ban pendiang ru ya ki staff kanang bakan nom penjenjar kan ya ki nong song mo sebut rada kiwan duna staff te kala ban mi sibun ki di sakan tho nang liang jung pat ba bat balai ngas ong tan mar ba lada duna staff le se kala ban long ba duna ki staff kemut kinong wan khaklung le se ki ba ini jing pang di sistem belong emergency kapen kalong ipat ba bakin kinumlek chu support CFC Mawsynram CFC nang ni khmat kumbadia ke jingjia tu ka miet ka step up sau karek itu Longkmie ba khaklung namar balai kumbaka sarkar ka ong ban penslur ye Longkmie ban kha ki hospital mde ban kha hayen kalek chaman lagi sinong nang liang juga health department ban pensyai ban pensuthu ye Longkmie ban kha hospital tindai mental dalet hospital ada ki mi kum kini ki jingjia ki belajar tu kasni di kemut ka penduk mensiem bat kam desu bong ba ka sarkar kan penslur ya ki Longkmie balik khaklung ke hospital rei Longkmie le sen ni khmat ki numlek chu spok ki hospital lan ni spok ki CHC Bamarjan namar ladang ilet hospital ki doktor kila test kila eksamen yang ba ini Longkmie 4 day ke porkha te mi ang tun hospital si jam arjam ki Longkmie ki kha surok te kata kawan kalak ban ra penman ke ka jingma le ni ka jingman sawat ya ka jing jong tu jong ki Longkmie la ni jong itu kelung mah kadai katai kadau bangi nak kalian ni kuat balik kendo kalian jong doktor wang ba namar kejinglap jong bulat test wang ba kata ka jing test jong kiba kadang slam ban kha kidang la ban poi hedo chado laumali kan makila refer ban pas po laumali kila test maki nang take wang ba kadang beng ba kin kadang poi kan hedo laumali ban kha ha kejing sya kejing keren bat itu tu kwang tu sni bat ti Longkmie ngelawan ni kendo ru mane hayeng jung le kendo markmat bat ma yang lemar ba naduk na hospital ni naduk na yeng le se kala mi ka umma lagi di Longkmie ti doktor wang lemar ba tieng ru lemar boleh wang kutah na ba la eksamen ni la kali yang ba la ada pasna mar kinong kendong mo kidon kinong kem kinong sna tu hasnong la pasna kita ki recommend hasnong de nak kadau yang ba doktor yang ba menut su ban kha te nak kadau basa poi ban poi su pot kan khai